kubor nakaslem jong unongsan hima. Kat kum ketelong kubor ke balayo lum laong ba saus ngi menta inong song snong jong ke snong mau West Khasi Hills bat ki snong ba marjan kidang yai peteng ban penlong ni ke jingwat sai ki arngut ki rang ba baraja na ka jinglek khwai henrei laong ba hadu mentaru empat sem lalap satia yaki kumban supen kin mau bah kekat pratarik ujeleu layo bantam bat lapno ya ka met yap jong uba shailing best langrin nakaway ke jaka kabajengai ko baar kilometer duna nakate ke jaka kabaki ja henroi hado menta nong song snong kidang yai wat ban lapat saya arngut kiwai pan. La ban kedau hang ni baya kata ke jingjia la yo jingtip ha ka khan nyo trek ujeleu arjar ar pulai bat kita ki laingut la tip kerteng kumo ba shailing best langrin Hubert Marthong bat uba kemenlang nonglang la ongru ba ki rawan ki baya khwai ha kata ke jaka ki le don baro sangut bat arngut neki ki dei ki bala lech samit lepa ha ka khan reu trek ujeleu kat baki laingut ki dei ki barang supoi ha ka step jong ka khat nyo trek bat kala don gajing suba baki te ki laingut ki bala ja arngai kila syarong ha ka umsau jong ka wa blei namar ba ha ka por ko ba prabaje ai ki te ki laingut ki dang ya yang khwai ha wei mau siang uba he ba badan harut jong ka wa kat baki arngut ki wei pat kila let khwai khampaji nagate ka jaka bat ha ka te ka por la wan kan san ko umsau